Perlok baik ni pedang sobhaya pi sa sisien. Syakanika channel jong ka 24/7 house of prayer for all people ni ka ying jong ka jingduai. Te hakani ka por ni don rengkat hang ni. Uwei u shakri U Blei balong u riurang ba jong kani ka jylla nang taru om tang kata hagajing dei bat ka kam jong ka jing shakri U Blei ro. Tengi pedang sobhaya pi elder AS Mawlong syaganika channel kabangidon ban yakren hangnika janmiet. Tikum bangitip ba pilayadon rengkat bat ngi. Ya kaban kersyan ni ka ying jong ka jing duai nadu ka sdang. Bat kai ka ba ngitip ru ya kanika wei kalong ba nang ni pila penyeng ru wat ya ka ying jong ka jing duai. Syati syari boy. Syapo sning trel. Tenang ta kei ka ba ngi yo i bat ngitip ba om dei tang kata pila longru uwei naki riurang ba kibala don bynta wat haga jingïaid ban penyo ya gani ka state lani kata ga jingïaid hill state te ngin ya yaj neng kong ya ga jingïaid dei bat kani ka banta pidon ayu ban ya thu benya kendiat tang ba lengkot pat halor kani ka banta. Boleh jibun pastor ba yakni ka channel jong fi 24/7. Hai. To ngin sdang na kata kamat baningkong. Hai. Ngalakren benia bagi babon ki channel kiba wan na kaliang ga media. Hai. Kuno Nongialeh health state. Hai. Te hang tu ki don ki kiba kila ban tip ya ki kendong kincrot. Te yang ni kan wan kendiat nama tak kapor buat bahkan kamlek bon ciki belong spiritual ni bahkan mynsiem. Lingba kan ni kejing le state ke peningkong ngai ke board jong kejing duai. Kari kasih ke tu kapor kejing duai banyo health state kalau long kumbap duai kapor bagi ya kerpa U Blei bahkan do no ke tu ke COVID-19. Man ki ngi duai ngapun kerma ngai tu snem bagi duai banyo health state te to da ka jingïathuhkhana Blei bani ka buram jong Blei hau shipho trek u September ka kandai spa andru phupra ngadang dap at wei snem nga join nya ka APLC ka wele health state ngadap ka kandai snem APLC all party health leaders conference te ka jingïathuhkhana banyo health state kamdai da ka bara sulai mdai da ka syo da dat kadai bangi ya da kata ka non violent ka ba mdai banya takti ngibu da ka jingkai jong mahatma gandhi wa ong satya karha te la tri nyangi dik tu rangba ki ba khrau ki snem ala da mention haki media ya kerteng jongki te ki ko yaki but hak do step shipho tarik September kandai span rufra mga email by papa ngia duai ba kanum ja kanu ka jinge namar ka asam ko men haba ka kem mtip isu mdai komentar kadon ka media ka khran kidon ki human rights kin bodien ja ayu kini sien ba kem u komensiong no ai bam dum tip ura shei dum tip jika long ka jing tien tang ngia duai dia Hadien ba jing duai email jauh mat di papa jonga berakrat keteng ba lo bandar son sudah Nongialeh bokrau jong kabalang trompet mentah ki au balang U Blei yang keren dah kum kejuk mensua jongi wa jupen kala kasi nak ino missionary bawan sane interpreter boleh ulai kerta ke jongi bangai ya divine language to tin email jauh mat atau step papa ai ko keten yong me uni ukon unum lei namar un shakri U Blei ngadang at face nam kertang pat bra ko na khando dang klain dang tip dang bai la ai keten but nio kata kum para mangi ba ya shakri U Blei te hang to ngi mi nang to ngi le cha Kamadan top saur samtia ya lang hang tu kumba arsan nai fongot ki volunteers kum jong kum mangahi samla dia duai biang hang tu da wei orang ba
ngin ai ka kateng ju maka Bible kong ai ka buram hobade banyo u kurteng wala khlat ba minus tarwel Mawlong duai nang tungimi situ sa national lingkat bagi pat ki volunteers hang turu wan duai weu pastor jok balang trumpet menta ki ong balang oblei pastor MW lalu invite ba Stanley kon ba joy but giveaway kirang ba tingilin bagi saab but kata ka jing up jongi ka sarkar ka klam kem kamnot but ni sawaje ngi palaj no ni piket yang sekretariat manum don balik travis bangi la keluar si katu ngimi pat nang tu ki volunteers ngiai nang tu kalong sakawai pat ka procession buat ka procession dei da ka jing kiaman sem kumben shwa kadi ka jing job but katu si bro yang surok ki yang di paidbah kami rod paidbah kadi kasi milor nong tayo face baro khai bagi thap kti ni ha katu ka badon u kandi tak surok ba ti tai dei jela state balingkot ba klem jaus nam klem yak set sulai kum ki wei pat ki state ha Meghalaya ha po north east tingai ka borom jong blei tangat tai ti tok ku blei sibun kai kaba sotanat ba pila don bynta kat hakani ka kam ka ba kraw nalor ka taru ka ba sotanat e kalong ba pikrani ka jing duai bat kadalong shisha kumta kumangi to tesa ka wei pat kumbangi yo iru pidon bentaru haga jing yadei bat kani ka kam jingïaid ka bangi ong ka social worker ni nong tre kam paidbah tika ka banga kwa ka ban kali phi haba phi don banta kum ha kani ka kam ka jing tre paidbah mo ka seng bahalang la banong rukom ka ba lengkot te phi ya chakanu ka banta ka jingïaid pat rengkat bat U Blei do ya kata an kam ya point ways ko phi ong ka imlang salang ke imlang social salang works social work te alor gini ki ai ngayu I ba U Blei penya ya ga bandon ini ki experience nomor kini ki experience ki harap hakaba ngatrei namata banyalap ya ke gospel ngin sesuatu kat badang yai ka jingakren ngalong general secretary hak tu system dang samla uwei kakandai spa uwei ar kung kasing kabagi ong kasi student association kadai ka non political non religious kam katai kan yam kam katai ka politik ka treibe I kam bapher te ngilale sibon to ti papa jugi de Briew batwai I hikai ni kai fila da duai nam su tho thama ko go to na ta ki ya ki por kum samla dang dap khat phra khandai sdam kala long ru phos nem tam 1965-66 kum block leader har samthia nginar samthia ta imlang salang le trei hari ki por na ya Briew nge ti mangi te ki samla shnong ta la ya ai contract mar ka por kam sha shu ka jinglong jingman ki samla kimla don por shu te ka don ka por ka ba shya Briew shati ka ne ka ti jonga la matta don we ka por yong don we samla han dong ban saya tho no iklamen bait tanga ka men ong atlas la yo sno ba ya tho restang bayap to social work nang ta ngi ai ter along general secretary ka kolapati along chairman executive vigilance ile ya I por ba kita ki por ki ba office na tray bar ka uniform poi shnong ru hap tray ba ka uniform ngar ka don ka curfew ka don ka bom don mano bala mi nga ba ka uniform ngala mi mata ka shnong to ka don ka put bangathia ba ka uniform ban suk maong ba finwan da khot yanga ngam don kam bat bulut por ta ka wei te ter long general secretary modern baki haro mantaru ngadang long general secretary kan ka dong nong military bangina show te kumno ka yarap yanga ai kan ka jing shaman sem jonga kan jing khla kan kurhu ya shakri U Blei
kinyo mynsiem tinggal si ong lada hakani ke emlang salang ngia peit miet ngia trei namata ka jingthu man pensuk pensanya ke shnong thau bat ka jing bha kan don ka jing sne ko nom don bat ngi da kit clear ti inda kawan pat shakri ka jing shakri blei ru kawan kata pat kong ngadai banai ka jing kit clear ka ham krau pat U Blei nong thau jong U Jisu Khrist wangi shakri amen ti kani ka jing shakri ka emlang salang kawan hanga kawan ong ba don ka ktien ong service to man is service to God but kamsuk banyak selok habang ibat ikikam hasnong kiba long kiba don jingkit clear balai ngong kumta lala ngambat yakakam haka emlang salang kung general secretary ke normally mentar ngadang bat ngano miolat banyalap na community hall haka tu ko por bamla shu banlai jeseng la khangi mane kata ka ke plus point as a social worker for the glory of God ti U Blei upendon kam namar uyui ngadon ka donot ti uai ka ngi ka pos larang asulong no Ramadan nganaw lay kapat kabon kam kila manum sya ti kata ka fuida kaba bat kabat ikikam haka emlang salang ngin longki inuksa ki bapernai na utau trai kidon ki por ki wan jing'e ki Briew ki syam jing'e ngai selok om kini ai bro to jan U Blei hi kapanon kami ke office como social worker also for the glory of God aba kadon ka jing lam kadon ka jing skap jong kituru dia pada bagi bam idon jing mentoi pada wan keren hap furkhat ya kata yo kitut tika ai ka por wa fi ong como nong trai social worker te la trai Mynta 60 years plus te ngai ba kani baro hoi ngala banle namar kadon kabuj bari kata kadai ke jing duai pan ton sayai tet satle wan sa chem no trai ba kani ngagai kan kerku ya ki shakri U Blei kham tam ba ra phidonia kani ka jinge mynsiem ko mangi phila ban kit khle ya ka kam shnong kam thau what you septeng what you think don U Blei wangi shakri kita ni por bangi daibanya mi ap shnong ap thau jaun ke jingma shnong kita ke jingja ke besar kai tu ki por ki ba don kam man kadan ni habai shnong ki lara ad kiter namar ba kadon ke por ba ka jingtu ka ya keleng ka shlong hai tu ki snem hang tu tu bagi nong tu kira adik sulai bangi apa shnong nong mali ngapnya nong long herang ba dong tu por ki ap bagi ya paidbah ki ya ra gitar rei kat bangi dang pei ya ketu ngakan mau ba ngadang sa gula putiru kadon ke jingma ba krau kadon ke jing ki tribal bagi non tribal how 1987 kadon ke jingma hang ne la har la curfew kadon ke jing ra tiar bandai ke shnong thau ne ki nong wan thambor ma ngisa gula puti nga ngada don kapus ngadon uniform kung Heh Sorkar badon kapus badon ke jingit kle ngara ada stand gun teng ba ngadwai shua nganai duty shnong Hadien yak duai baki in-laws ong try dai ngani ka shnong klop ti nom don chimai masau ngaru kani ka skulai wat thaulat try bangan haban phaya ne ka shura na mang de Briew badon ga uniform badon garang yo sha question sa Sorkar balai mam yada ya lede tang mang duai bat don ai thank God ti to ko blai sibun ka ba stanat ka ba ngi sothu ya ka ka lenti ka ba phia shisha wat la pedeng Nongialeh Hill State ubaladon bynta nangta hakakam sensyat paidbah lani ka seng bhalang laban ong mo te sakwi pat kuma phila dep yathu khniat khansoi tigai gumba ngiu EAP ba haka jingïaid mo kham tam hagani ka kam yale kai laban ong ru
Piladai uwei na kita ki black belt lani karate man. Dan ri ngam ju ngau pat ba pi kura Briew yano han ri pi kham bang ko ma pi ong pi don ka suloi ro. Pilad long ru labanong dai tang tau black belt lani urang ba jong ki sipai. Kum komandan. Te pi don ayu ban ong rengkat bat kum kini ki kam ba pi bat han ri pi yai rengkat bat ka gospel ka jong Trai Jisu ka kaba panla ya pi ban le hadu kat ni pi yo ka jingjob ha ka jingïaid jong ka jingim to ai buram U Blei ka kam ka ba ngatrai namar ka dei ga ba pe ya ka ai ka law and order bat pergi dah training dah kilan met te practice ka taekwondo kang dai spa anyu pra mangkut aro ka dai spa prapupra 10 years te ngayo black belt na ba Hadien kulalong pastor dinan murulong kai pi kula pastor tadan Hadien turu kula pastor te ngala shakri U Blei shua jung uru namar kikli nga angkuno phi join ya kane mo martial arts nga join kane mdai banya sho handai banga join kane ka aya ngai ya ka stamina ba ya ka discipline ha ka jingim mo ka kam nga trairu ka haban pe ya ka met ya yong ka si ka rai e ka rai dam ka ya rap halor kata ka ngore ma practice to ka tola dep ta te ka kam nga trai ba fi ong ru kedan bapher na poi ta kedan mafiong pos la babi keli dengan yathu nang kalong ka jing mentoi khu ye ki wei pat rabat home guard civil defense ka job deputy controller nang tu Hadien yo sikiwei ki transfer kom district commandant nang tu promotion divisional commandant te tu post mengaritia ka senior staff officer na directorate wa number 1 de Commandant General IPS, Com Director Civil Defense, Uba R the Joint Director, Joint Commandant General. I'm number 3 in the Directorate. Te halor kani kendiat kalong tof, kum shakri U Blei. Nama ngai alap, ngai shakri U Blei. Te ngam judi kiat. Haka kam mengibat kiat uwei. Sipai ki buram yang ni kum ki officer ki IA ngal rang pelang setiau sipiang ningkong sutep halmari ngong to orderly bo sto ngam judi pekalang dakalang tengah samno itu bedi para officers para komandan Hadien boleh ukuran oh matip ila di bekas ne mamdi boleh mai ki we ngong tong am ai jo dawan sipai itu layarap kam yo ra kedai yaki kedai kan niam saat kim ju keli arsen kedai kerukom iman ikiwe kile kum to ta mele te ngam tre shu mo dali wat sim shu ti ba pli ki sosi ki yang stu yang sahab nara chogya la dom mo ai mam dom ai tin le no ni jumlen man buram ya phi kum ne sanai de te ba kin ya leit no ban dep kam bakir kin suk ai so ai jur ban suk dep sto ga de kom tu bo pri hon pen hon ye ki de mo te ai ga jur ga te the point is that gi don to ko por ki ba ben banga kiong pindi de pada wangi bro ngi adik jat ai ta kom so phi ban shakri Blei ha ka jaka kum ko to rakam dei da ka bor mynsiem khoi phin no nga ong itu para pastor bobro mi phi ong phi kendo para pastor para evangelist phi yang phi yo trai ka suk mangise kabalong kum ka dujok teng ka pos mi bat lightly ki shulong bai ngan keranya kene bakalong praktikal kanyarap isibon shakri U Blei ke office la fimio e ka bor ba chipus le mynsiem khoi phin ngop lightly ke kai khalai ka kiat ka kan thai ki wan hi ka dei nak kata kau lada film yang ni kau mynsiem khoi ban pinsle ban pin baptis phin ngop ngaro men chuang pat piang ngop
Alayo salvation jimpenem tanggadangop. Nang lapiang mynsiem khoi lapen baptis yang alayo ek sanctification. Amen. Long jingshai. Te kedap dah jingkeman sudah. Badak wa soblem hidu bapli bangop katu kekiat. Bobon ayaya. Ngan kana kaba shisha. Bahkan ni interview kan tip. Kaba Bible kong pin tip ya jing shisha kan pelai loi. Know the truth you said if he. Te hang tu lah long jingshai. Dekat bawah Ktien U Blei. Bat kadon ke bau kini sipai gini betai lang borok staff kitip. Dan kami nak kawai ka transfer nak kawai ka me Meghalaya kawai ka me hapo district district komandan. Tu tahu district komandan perlok juga ngana itu kerteng ni uru shakri Blei. Kita ni shakri Blei ka home guard civilian jemi. Dengar shakri Blei ni saya kendu berapa banyak leilang setanat. Ti nda ula transfer no ti kipa yang ti kini kisipai ki di wetrai ki keren hendi kambon ki garo ki dekar ti ong ni Mawlong sahab bolong kumno kesai ti kitu ki bate pada ki ong keberamat wat kuslai एक फादरी गया दूसरा फादरी आएगा वही फादरी शक्री जो ले ट्रांसफर वन वही शक्री जो ते whatever we do kiwei ki pule bad dah kabar sawi ya fi ki batrai office kerdan bapher ba khajo ko po phira bible ba phelap pintep ba kiwei ki pule kadai fi jing shai ayu na fi phira ai ka four gospel hande ka jingim ju fi ka fifth gospel kadai kin pule kadai lada ka biang U Blei yo buram lada kambiang U Blei susi ai bagne khubor kan khu da ka jingïaid U Blei bat ka trai office bat ka parade bat ka phong uniform bat ka shakri Blei bat kata ka harap ba kat ni ngikit kle ha ka phong uniform hukum to hukum hai ka hukum te ka hukum bai ka discipline te lada yo Briew ni kongo hukum kana tam yo Blei yo bodon bor bangen kongo ya ka hukum jo kata ka wan ka khubor ha badai kata walaan punya bada bale kumta ngai ya ka Ktien Blei om tang hanga om tang ilok ya ki khon nomor bible kalong kasam tengah kalong hu ding so wain khon bideng olep te ngai kata te kai pat kaba numlong kan nuksa ki bobon dan ki boong ni mla ma shakri Blei baka trai kam sok la em la phiyeng be yai ka hok U Blei nyarap kadai ki Briew na fi yai be ki menot hiru ban pen pam pisah kadai kuno man ban le ka lenti ka bom dei ngadang trai office ka pisah am jukta ngai ki bede ban le ngasuang ki pembiang ya kot hasla ai ka kot kesla ka biang ngan Heh Sorkar ka pe rom ju pe namar ngasung tho rada ai lat kan don ka ji pen choi nam jukta 30 plus years na trai office ha ka sngi ba ai farwell yang u commandant general IPS u bahe ong hibon Ktien ba Ukraine ka ne ba Mawlong you have given an unblemished record and department. Hak tinggal si orang Mawlong bila ai ke shakri ka ba khalam thodak 30 plus years. Hak department. But ai ngoi U Blei ba ki kata ngayo ka support jong ki staff but in a very short time 4 to 5 months ngla yo lot pension benefits baro. Hak ba bor ki officer 6 months pa yo don't give us 10 months. Te what nei ka Ktien U Blei. Kadai. Amen. Hoi to ko lai sibon ka long sha ka jingker khu kumba phila ai ke ni ka jingkhla lengba ka jing shakri ka jong phi te nang ta shu kai ka ba ni yo ya fi kham tam hadin ba phila wan shagani ka jingya shakri rengkat ban ngi haga jing duai ni ba phila ai sibun sha ka jingno senyang te Hadien kata ke ka ba ngi om dei tang kata hang ni henrei daladi hiru
nakani kalami ka ying jong ka jing duai kumangala ai ya ka jing lam prang mane syati sipo sning treu te ngakwa ban yo shu sanapi ka ei ka bau blei u le lengba ka ni ka jing duai mo kuma phila bu hang ni ka tu ka grace horizon mo ka ying jing duai ka press center mo ka ba mangiru ni yo ya ka ban pli ka sengi wa phila pli te pidon ayu banyathu iki kamba phla jong blei lengba ka ni ka jing duai te kalau kumne pastor nilai ai bat phi hoi hakapor ba phi pynlong ye ke tu gieng ba phisa Mynta hoi shatares kum ka jika duai hoi te ngalabut ye ke tu kunduk sa duai amen tinga duai hoi ban shamba ki ei pat ka ba ki ong Ktien fareng extraordinary hoi kiba kham tam shu ki jingïathuhkhana blei bat ka kti blei haka jingim jonga ka yeng jonga bat haka jing shakri blei hoi bakawan ding baka jing duai amen tinga shaile duai don ki por ba fi film don hoi ma shu phone i don i message jong fi i play wang e ka jing khang hoi bat i da kham pen tam i ru ba bless i ki shakri jong blei bai da ong na fi deb duai wat pat leit da wan bam ja te don bang abam don bang ke ngam bam te anyway thank you to kadai ka mynsiem Kristan Christian courtesy tinggal long family tengah saya duai to kaya baik tu te wai ski fila play kini ke center ne 24/7 ne nong song non rung duai hang ne non rung duai hang ne pada kalau more impressive more spacious well maintained carpeted and all the divine spiritual jinglong mensi spiritual ambience ni ka environment kailong anointed dry into bang dry into kawan jingkaman kawan ke ngai i ka kti blei ba khamtam ma dry ka lei bi don ke ai jingkli no blei but khamtam shua bang le alap namar kala don ka dono junga ba amdai ban le malumala ya ka kam jing shakri blei namar ngala le bahai ka kam sorkar kat bala hukum tu hukum hai hukum tu hukum cekat ka hukum blei te try have mercy in me te mdai bangala manga ngala ada ka jing pengklat bor mo okay wa pen slek nga te la duai ni ngalai i ka ni ka jaka duai ka wan ra results te ka wan tik yang apa dah ye syong bai message junga iru ye jing duai yong tik jaka kumno nyele kumno tro gi don ka balai sawakari yang tu isna ke yang jing duai amen hoi kai ngaru ngadon ta ka jingmut bang syai yuan duai hang ni 24/7 ngalai i ka kti blei yang jing duai ya ka jing shakri jong firu bagi la leit keleng keleng dari India te ka kau pen kha kai ka yeng jing duai ka pen kha shakawai pa ka yeng jing duai te ka la yeng Mynta la kumbasan senam pi lawan belas aku tu bagi kot ribon ia ka prayer center number 2 ka prayer number 1 iwan i message jong fi iwan kerteng ju iru ka don te mau ia ka station speech te baki we Mynta namar kalawan tak donot bandale ba te tu bawan inaugurate first day ia ka original prayer center ka ba khamrit ka jaga tikan kala khamnya te snano dak ba he te tu for one sofi te the point is that kalomba kinong duai kibana ka tu ka jaga na shlong na juai kitip ia ka tu bagi wan duai but ki ong ki wa duai ham the broshimit but worship yung ka jaga ka ba biang ka jingai na ki shnong kala kalong private quiet ti ngaru na po surok la penjerong ko ba fresh pa feet ke driveway ba kanum don jing ta ekiwei ti kalalong ka eke ka ba ublei ule ka narangam tip ya ka bor ba ya ka dor yung ka jing tuai bat ban pen ko angta ka theru ka nomi ka ba Mynta ngi ong full nomenclature ka tempura
Praise and Worship Prayer Center Grace Horizon. ฮอย Di jan man ketayo kinong dry kidon ki prayer rooms kidon kidon ka wega worship hall ka he kiwan me pelong jeseng kiwan pelong program ki churches bapher time to time kalau later sebagai wan kadai arfun rutrik kawan ka FGF napo shlong ฮอย Di kum kita ki judan baki utilai seketika jaga di ngaso kadai kai ka U Blei yo buram ฮอยฮอยเตตอกกับเลยชิบุนเตกไอ้ก็บางางอยู่อีกลองบาพีเอชายโอเบลย์ฮับเร่งกินีกีจิงชักรีกีบาเพร์เตกไว้ก็บางสุดนัดกลองบานี่โยอีบาอุเบลย์ไอก็จิงกอดก็จิงขี้ยพีเตกบากุมบานี่จุยาเล็กจิงเล็กรังกัดบัดพีเตกันมาหมอกี่คนจงพีให้ดูไล่งดกี่ดีกี่medical specialist Amen. Haga kerdan bapher. Reka plang long ba ngam jui I ba pi pha le ya ka jing sumar namar pi koi pi khia. Te nga kwa ban kli ya pi mo kumba pi shani au blei ka ei ka buj ka ba ri ka ba u blei u ai pi hadu ka ni ka kerta mentanga thrai phel adap kan no. Nhau bukan dai bai jun. Nhau bukan dai hau nu jun. Rai pi koi pi khia pi nya kali pi mare te ka ei ka buj ka bari But sdang ni kane I papa jonga I bangai ya ka divine healing. Kaji penkhia bakan jablai. Bakalau pas down shangi khon bat nga de we. Te ka boy bare kadai kasam sispa nyau rukhar war pho. Ngala pha ya ka ktien bakal penkhia ki baro bakal pelait nak jing penja. Tekane ka ktien nangi pule ka Bible ka ong sa Isaiah san thulai lum bakla boloba ai jing khuslai jungi loba ai jing la rai loba lut baro jing sosi bara ka jing jam sam ju la penkhia ni nga ngai plan ka ni ka ktien nang ta pule pat kiti you honest kamu dari gospel ke city ke balai dekat bar wong kokon heb ngamon pin roi bat kya khran kuma kamen sim ju pi ka roi tenga kawan kata ka jingsngewthuh bau tau kon heb ngabu da karteng lajong ko ba Apple Star Mawlong ngamon men roi bat kya khran kuma kamen sim ju me ka roi amen tenga ngai kat banganang roy ka mynsiem kat banang shakri U Blei ka banang aiti lot nganang kaya akar ngarep sibon nganot sibon kadai ti ngangai namar ka Bible ko ang Hebrew nomor kala kadai kat wen re kam ka jingai amla an persoma U Blei kadai kita hibuan Hadien U Blei ban ngai bau don bau ainong hibuan ju kadai Nong Trai Jisu Khrist mengasai ngak ainong kanu tamma me Ktien kadai te bang ong gumta kamut ba am jupang ya keblong praktikal tang bang ngimpang hadu ba nda te akhlop nga sipunon da wei Ktien ngam ong pang nginyon ni sumar kon ngai doktor ni sumar tang ngimpang Sihat, si slicing sausni, nga pada ngong dapang tu biang clear ka mi imut seria, nga ngong kan ni, ngai ngong di doktor homeopatik, kami jipang siapa, nga ngong post, nama ngadon uwei je, wam ju sam tiang ni tiang, ulong nong penkia, dia bang ngai, rang somnyon ru, rang dai ban leit, jeseng bat ban ai ko khubor kamtam, ngalai dah kejingai, nama Ktien, ngong ngam tip. Ngang keren you kedon ketua jiwa. What a friend we have in Jesus, mo. Kum perlok. Mamatip mambe ngang leit. Malong roi mynsiem kan kaya keren ngan leit yalap. Ngalai dak jingïaid bagaja ta. Amen. Haleluya. To ko blai sibun kalong ka ike ka ba so tanat banyo sngaw na pi. Ka balong ka jing ai mynsiem ya baro. Te to sakani ka we ka ba ngadon man ya keren shu mo. Te hapdeng kini ki baro ke bangayo I kalong ba pi bang ban ya lap bi ka gospel Amen. nadu ko tu ki por mo ngadang kham khna ngadang
leit puli engineering hati kepor hari ngayu pi ba pi ju yeng ban yalap te pi don ayu ban ong halor kani ka benta ba hadu kani kapor ngayu pi ai peteng ya kani ka kam om tang ka kapor ba ngayu pidang trei ka kam sorkar lani ba pidang bat kita kikam bapher henry pi alap hadu mentaru pi don ayu ban ai mynsiem lem ya kiwei pat para shakri kibaya shakri ka kam ka U Blei pi U Blei dei boleh siliang kaman ya ki bangai uai kerta ka jong ila ban yalap ngai shakri U Blei bakrau bili karam lomaklan 90 plus na 99 years nang tau kena dekin senior turu 90 plus pa jongi 93 years 4 months 27 days at 85 idang yalap tinggal syamba dah kabaya lap bat shakri U Blei kade kadawai dia larangi ong mlong syu ngila duna islot ngila pedang kata kan pinu nginum long syu hiru namar Matius kadar nong dekat life nya U Jisu ong jingim ka shong Ktien but you apply you get bam you saw apply ka Bible apply ka jingkha kran apply ka Psalm 91 92 nginong kum ding kadar lun Lebanon indak ko thiang ba thlen ndon kat ndalatamen tam khlum tho karta tam bo ang ai karta ba jirong te na kata kadau ka pynlong nga ba nyalap te ngasem ba de kat ba dang yalap nang khlai amen kawai ke mayan ka ba boleh ai fi wangi bet ni ot larang ong long shu kata kamu ngilap diam Tiada kata kadau. Ngadua U Blei, ong try. Ay nga program. Bangan le yalap. Naman nga sultu ba me masopa. Ti umdabe kop meringi jingpla, wani ay mynsiem. Lajan man ki sonde. Ngadon program man yalap. Ndai tang shilong shabaru. Lajan omoro. Nakasan fu arte yo ti imat saupo Sunday sdang yalap teng arsen wan men ru Sunday ngadang wan penos lah wan yalap te ngasiam ba kadai kadawai nama U Jisu leit ba yalap te tambo khlem ong de nama lap nyu phosnem me sange no phosnem sa no ngam pedang ita khlem boli met bulai nga leit dak jingai te yalap hadu menta dang yalap ba kani kai ka ba long ka bor te nga ngasi ong lada katari ka waj pimpinan kam kan sarang hot kade ang try kwa ban sarang pimpinan kam ya kata ka jip sle ba me ai amen hot to ko blai sibu ne basan ka ikaba phila aisha ka jing ai mynsiem ka ba kordor te ki perlok be ie ko ma philio sio ye ka ni ka jing kren ka jongi te kalong ka ka ba kordor tingi dua ye pi basan yes U Blei ko mong ka sam ka ba knai phuei na to ko khot ka ba khat sau khadu khat riu ba wong namar mela bu ye ka jingïaid hanga ngan pan hun yami na ka ba slam ka karta te nge U Blei un le kum ta ye pi te ka ni ka por kam shasu te ki prolog be ye ki ba sngap bat ki ba ju sngap lang ba ka ni channel nyai ku Blei ye pi baro bat kani ka jaka duai kum ba pi ju sngap ngidon ka jing duai hang ni ka ba ar phosau kanta phila banwan hagan unu ka por baro lamen miet ne men sngi ni priang sobha i pi baro koma pilio sngaw kan ka por kani ka jing kren U Blei un kar khu ye pi ba piwan kanu unu ka banta koma pilio sngaw la ka jing pang jing stom ne ka jing ya dei ya ka ba kanja mynsiem ka jing ka jing jinjar wan shakani ka jaka U Blei un kar khu ye pi te kani ka por basan ngakwa i ka ban duai na gunta amen ki para Briew ba ie lani ki para Kristan te ka kwa ba pin yalam ka jing duai nam taki ba sngap lam ba ka ni jing kren ka jingi ka ni ka por tong ye duai try malo Blei me sho ka khat ka beneng ka kando ka jiu ka jong me Mynta try kuma me molecular ban pha u mynsiem ba khoi ba u ning mynsiem ba khoi u dang don hadu Mynta ni ai ngo ye me try ka ni ka por try ka duai ning kong ban kar khu ya ka ni ka prayer 24/7 ka ba me establish bat ki mynsiem ba corridor ki la mi nang ne bat ki mynsiem ba corridor ba em bat mala sai ru yang a try leng ba ka ni ka jing try hang ne ban seng ya ka the ka jing try pa trâu
บัดกระลองกับจิงกระคูว่าไอ้กำจงไม่ตรายก็บอกเตียนอยู่ไว้ก็อ่องปัญญาดิก็ยังใจเนี่ยบัดกันตาตรายที่สุดก็ตรายกินน้องสครับมาเป็ดยังไงก็อินเตอร์วิวยังไงก็ไดอะล็อกกันลงกับเวลาเป็นสเลดไม่ตรายว่ากันกระคูว่ากันไอบอลว่ากันไอมันเซมตรายบ่ากุมบ่มาอ่องบ่บริวกับบำละฮันไรบัดมีไอบารอกกิลงกับบาละนมดันก็จิงเป็นตลอดก็บอร์ยังประมาณก็บอร์ยังก็จิงส่งทั่วบักลาบัดก็จิงฮันก็จิงฮันไรกินเป็ดใช่ไหมอุเบลวงวันหางพี่บารอกบัดทัดบักเขียก็จิงเกิดแต่กันเป็นเจมยพี่ตัวนั่งพี่นั่งนะบางว่าลุยๆว่าเจมโนดเทเป็นเจมก็จิงเจอทัดก็มันเสียงอยู่พี่แม่เราอุเบลทรายจิสุเวอุเด้งสาววันงี้กิตนัดกินยัยสนาฮะเมทกิคนจะไปกินยัยสนาฮะเมกินนมเลสตาร์กินนมโซมฮังากินนมโซมังากินนมโซเฮฮักะนูกะนูกะบาลังกะกิดอนทรายฮันได้กินโซบักเคลมมาเมคุเลกะบาลังกินนมลองเอรูเอมาทรายจิสุเวกินละทรายจิสุเวกิเรงไงบาโรทรายมันเป็ดชะเมฮักบินตายองกะจิเอ็มบาโรทรายนมารงอีดอนได้ก็สลากันดออีดอนชิโบกิเยเชมฮันได้บางอีเป็ดชะเมทรายบางอีวาดยะเมทรายจิสุก็มองว่าทรายจิสุก็เทนจะเมทรายเยเรมียาไลฟ์ไลน์น้องก็คดมาไลมองตัวคดกันป้ายังไงเทงานพายเทนถ้าว่ากินคดกันป้ายังไม่แล้วก็จิงด้วยทรายแม่นพายเทนแล้วก็จิงจงเกียทรายแม่ติบอีกบาโรทรายถ้าก็เราต้องก็จิงแชมจงกีอะไรมาโดนก็จุบาฮาเลลูยาอีปานก็ได้ก็ยิสนัสเรตอาเมนตัวเบลน์ก็คุยพี่บาโรกิประลอกไปเออุเบลน์ก็คุยเบลน์ชิบุนยพี่บาโร